Hello. Oi, mano? Me don ei? Mynta nga dang don ha ïing, nga dang treikam. Me sia la shu leh palat me, me baroh armiet te leh me la shu pynheh jingrwai, ym tip pyrkhat lang ong kiwei kiwei marjan marpa ei. Re, phi dei mano phi mynta? Dei mano me? Jong kong na sia baroh hangto, dei jong i kong Lyngdoh ei te haneng, dei jong kong Marwein ruh baroh la wan complain lut la. Me ïa pynheh jingrwai me baroh armiet. Wa kata te ngi sngewthuh ngi kan. Phi dei mano, batai sha phi? Peit nga shu ong me tang ne kawei lei. Dang mut ba leh krem rangbah shnong. Nga shu ong ba ithuh ba dei para khynnah shnong, nai leit re sha ka shnong ban ïatan shnong ei ngam kwah re. Te nga shu ong kine ap ngan phone ma nga ïa me, ngan shu kylli ïa me sia. Namar kine sia ki ong baroh armiet. Ta ka khawai ka dawai me khawai me sia hapoh ïing. Oh, ngi khawai, kata ka jingkhawai pat long dei ba dap snem i pyrta jong nga. Te long, ngi hap ban ïatem ïaput ïa kata, tang ba long haduh kata ruh ngim kham pynheh ra ka jingrwai kumno mynta. Em, em, la pynheh, naduh ni sia ki ong la wit la thut naduh ong. To, tang kato ka sngi ba dap sngikha ruh hooid. Shuwa kato ka ba dap sngikha ruh, ba ïa treikam treijam ruh me ïa pynheh jingrwai hi da miet, da miet sa ka ïa shah sa ka tem. Dang tang 12 baje da pynlip ruh hooid, to ïa pynrit ruh biang. Haduh 1 baje shiteng mynstep ruh dang ïa tem la. Wa, ngin leh kumno haba baroh baroh ruh ki para marjan la da jah jingdah ha ïing. Baroh ki ïatem, ju don nang ong ei ei. Ba haduh da step da step ki ïatem, hynrei ju don nang ong ei ei. Ka mut da jah ha ïing ngi long mano kita ba kloi peit shakhmat haduh kata. Ka mut ngim long shuh ban tem. Mano ba ong mem long, long mem, tem baroh ïatem hi, te ba 12 baje shaneng ju don shuh lei ba tem. Me nai hi ka skul ra ngi la tim. Kata te ka dei ka ïing nga te me, men batai style ïa u me, me kham wan pynshna te me, me ka ïing jong ngi. Ne ïa u me na ka byllait. Ka byllait ïa u me kata. Balei me dei kata ka jingtem jong ngi 12 baje, da ngi tem ruh ngi sngew ngi me. Da ïa kren rangbah shnong naduh mynshuwa ym ju tam re 12 baje, 12 baje ki la ïa pynrit baroh. Balei ngi kynduh rangbah shnong. U rangbah shnong kine ki marjan mapar basa ban nga kim donkam balei rangbah shnong ki tem haduh 12 baje ruh. Kumno nga marwei ngan shu leit kata kynduh rangbah shnong. Te ïathuh ïa nga lei, mano kita ba tem 1 baje 2 baje mynstep, te ïathuh ïa nga. Oh, bun, nga thuh tang ïa no, bun kine ba sah hangne, hangne ha shnong. Kiba nga ruh nga shu i da khmat, kiba tem da miet da miet 12, 1 baje. Tang ïa no ngin ïathuh. Te ngi ruh ngi leh kumjuh ha ïing la jong, balei. Sngikha i pyrta te, ngi donkam ngi ruh ban tem man ïa shad. Shu thut tang thiah jong kiwei pat dei pyrkhat ong, na me khot bam lang ki te hooid, me ka bam ruh mem khot, me pynthut tang thiah ban. Leh kumno me kitu para marjan ruh kim ju khot te me ngi da jai ngi ngi. Te shu ong beit ne me dei mano, ba ngim khot ïa me ne me ruh me dom. Me wan kren kumta. Ïa kata te sa kren hi bad secretary shnong, namar ba nga nga don hi bad secretary shnong, sa kren bad secretary shnong. Namar tu sia seng longkmie er ki la wan ïakynduh ïa ngi. Te ngi ruh na ka liang seng samla ngi hap ong ban ong ei ei. Nga shu kren ïa me ba pynsngewthuh. Nga ngam sngewthuh, ngam sngew ïa pei kata, te da me lah, da me don hangtu bad u secretary shnong, to ai kren u secretary shnong. Ka bha ba nga kren bad u secretary shnong, i trai kan kham bha. Kren me bad secretary shnong. Hello, ei Bah Ricky. Oi, Bah. Te nga kren ma nga secretary jong ka shnong mo. Hooid, hooid. Em itu i Bah mynta ruh i kren long, ngam shu ïahap kein namar peit ngan shu ong ïa phi mo kum secretary nga burom tang ba long hangne ha shnong ym dei te tang nga Bah phi kiba tem jingrwai ei. Bun kiba sah hangne marjan marpa ban nga da ki khawai dawai da ki bun hynrei ngam ju ïohsngew kata ban shah khot shnong ban ïa khap ïa kren ita rangbah shnong bad secretary shnong. Em Bah, peit ngi ïa sngewthuh ïa kata, ngi sngewthuh ba baroh ki ïa kwah hi ban ïa khawai, hooid. Ka dei ka por ban leh kmen. Sngewbha katkum ka aiñ ba ngi la dei ïa buh ha ka shnong. Te baroh kine ki functions baroh ki dei ban kut noh 10 baje kan. Te hynrei lada phi pat phi pynkheiñ ïa kane ka aiñ pat phi la kumba i la ïathuh ine i Bah ïa ngi. Ba phi la pynkut ïa kane ka jingput jingtem ka jong phi haduh ki 12, 1 baje te kan ym long rba kane. Peit ka ngi ruh ngim dei ba man ka por kaba jia kumne ngi pyntem man ka por. Kane ruh ka dei ka sien lano ba u dap snem u pyrsa. Te ngim ban sien baroh ki dang ïa kwah ïa shad te ki la ong ai shi ai biang ai shi ai biang te ngi ruh ha ka jingkhawai dawai te ngim lah ïa ban ong ban kiar. Bun kiba tem 12, 1 baje ruh nga sngew kim ju don kata ka. Hooid nga sngewthuh ïa kata ka jingkren ka jong phi Bah hynrei ba ngi la bun palat kine ki complaints namar ym dei tang na ine i Bah ruh. Te ki la don kumba san hynriew ngut ki ïing ei kumto ki la complain man kine ki por ba ki khawai kiwei ki briew pat te ngim pat ju ïoh kita ki complain. Kam bha re ba phi ïaleh kumne te sngewbha seh lada phi lait. Te ban wan ïakynduh noh ïa ngi ha ka shnong tam ngin ïakren shai bha ïa kata. Em peit Bah shuwa ba ngan wan sha shnong ei peit nga ngan shu kren ïa phi ba peit lada ïa baroh ka shnong ka long kumjuh ïa kata ngi sngewthuh mo hynrei kumno phin shu phai khmat tang ïa nga. Kata ruh man ka por kaba jia ngi ju don ong ei hynrei mynta kane ka kynti phi ïa phone phi ong ban wan mih shnong kata ngam shu ïahap da phi lah mynta te tan lut ïa baroh kito kiba la dep leh ruh. Em ngi sngewthuh ïa kata Bah tang ba kumba nga ong mynne ba tang ïa phi ki dang ïa complain te kine kiwei kiwei ki pynkut beit ha kaba biang por te. Hynrei ma phi pat phi ïa pynkut 1 baje 2 baje 3 baje mynstep te ym sngew ïahap em ïa kata. Mano mo kita kiba poi complain ki la poi sha shnong ruh. Haba kin da item kine kiwei kiwei ngim ju don ban ong ba complain, ruh ngi thiah dem ruh ngi duh. Hynrei ngim ju complain. Hynrei tang da nga leh nga kumne tang shi sngi ar sngi haduh kata ki la long, ki la ban batai mano kita kiba wan batai ïa phi sha shnong. Em bah, sngewbha ngi ïa tip ïa kata. Bad kane kam dei ka first time ba ki la ïa wan complain ïa ngi. Te nga sngew ban sngewsynei ruh ba phi ïa khawai ka long kumjuh hi. Te mynta ruh ka long biang kumjuh. Te ngi mon seh ma ngi hap ïa shim action ïa kane. Te sngewbha ban wan noh sha shnong, sha ka office jong ka dorbar shnong. Nga ruh ban wan mih sha shnong namar nga ruh nga sah ïing la jong hangne bad ki para marjan kim lah ban tuklar ïa nga namar ka dei ka ïing ka jong nga, nga tem 12 ne, nga tem haduh 10 ne, kim dei ban tuklar ïa ka kam jong nga. Namar nga la shna hi ka ïing hangne, nga la siew hi ka light, nga la tip hi ka jaka la jong, wat nga leh kumno kumno ruh kim lah ban tuklar kitu para marjan. Te dei ba shah prang bad phin leh kumno? Tet, ba la mut shah. Phah sklai ki bahaïing jong phi mo. Mano phah sklai? Kynum jong phi phah sklai. Di kynum nalor tip. La ithuh ba nga dang bun kam dang don por. Sorry to apologize.